seperti jong aluk latan ustring siliang. Mun bapoi penok kumtu teh bun ngasih neutral baik ngasih neutral markas keturup jong hungat kaslam baik. Hoi. Bung ni lihat pensir ke petrol nomor ba lalu duti teh long ka jintar ngi teh petrol. Mampat teh tot kamet nganya teh ngemde ka pen accident dah sino ngas kendak panggil clear wi. Abang ya bisa yang ya jong. Ngamo ni sing mai ngong so nganti ini ngan bam jaya sing mai tengah soleh sing lok ni. Yang pada bamjat mah, ni sini yang bamjat tu kan yang lok tu tentang perkiring nadi tu kan tu so adin nukum nasai pat banan orang. Long katu kadai mensengi. Kalau kuntu sau baji pos lap. Kamu pelakut duti? Lakut ngakut si baji. Kamu kata tu mendon isu kan kejingnya dia berkakam jong piu pikut duti si baji. Kapa katu ke video berpinyak. Kali hatu sau je te long ka message ka ba sosi bat ka ba ngau dia hadu kata hadin bangi yoi ya ga ei ga bejia bat ngakwa ban bu ka ni jing kali ka long hatu pidon ne em ga jing sau kata ya ga jing tip lem ga jong pi haba pilayu i pat ya kum ka te ka khubor ka balong la sha weng no ya utei urang ba nakakam kom uwei na kita kinong penyat kali balai u polis homga te kane kalakta hadu kyuja jong ni urang ba tingi ui bat ni sakhi ba kadai lengba ka wei ke jik sapriang jong ka wei ka video hag ba utei urang ba nya skuti ba kinong ring video kisuba ba udei ubala buat kiat dia kata kajing buat kajing pembuat ngimtip ya kata tihan rei ngaskwa ban ongkum ni ngimdei ban mix up ya ka personal life bat ka professional life jong ule ni jong ka brio kham tam bangin le ki ban kata hadu ka professional hadu ban kata ya ukiuja ya ka pliang ja ka jong ki ngasngau kalong ke babaklah tengah kentu hang ni kalong bahaswa bangin le kanu kam to ngin perkhat asin to ngin namudur janai bah la kani ka kam ka bangale le ni kambangi le ka kata ne em ya ka kam ka jongki ka kata ne em ya ka ying ka sem ka jongki bat kadon jing ya tengku ne em bat kata kaim kayap ke jongki hawat ngam ong hang ni ba kibriu ki badikyat ba ki babuat kalong safety nam ta jongki bannya arsyaka lani banyak kali kalong gejing ma ya ki weipat bat ya gejing im jong la jong ru ha kejuk kapuat tihan rei ngaken mau ya ke wei gejing je ke ba ha ke ba iwei na ki parlok jongi ilap ya wei ubala syok kau yang hadu kata-kata ha gejing buat yat nyak kali ilong su te ini perlu jongi kejing sau senai bagi kejing senai utau breu labat pensangi kali jong ita bat la kerpat ya ki weipat ki samla serang ban ong ban ya rap ban penpoi lem ya utei urang ba saying te habakut ki poisuk poisan haying hasam hanrei ngimtip ka ai gabaji salendat jong u ka penlong ai u du kata te rei kom kejing tip lem para breu nasau ba kadon kamengi habangi ui ya kejing tlot kejing duna bangin sneng bangin kentu bangin pen ilang tilada ki yaile ya kaju man kasni perkata kejing yaile ke jongki kawan ra asya kejing sir mensim kejing rit mensim bat kejing ma kejing mensau nam ta jongki wei bat dei tang nam ta jongki wei yala diru ngasngau ba kata haot kamlong ke babakla ladangi le kinu ki kam isenjam ki ba kata wat ya ka kam ka jam ka jongki ten ringi ui bat ni sakhi ba hakatai ka video kam shamdon kanu kata ka jing yakren lane kamdon kanu jing pensange ya utai urang ba kamdon kanu jing sneng ka jing kentu ya utai urang ba hanrei ka dei betang ba ki shuring dur nadin jong tai urang ba bat sa spread apo rensan sosial media tingas ngau ba kani kalong ke ka babakla sibun bat ngamtip utai unong le ya ketika kam dan utai unong ringdur
usngau thu bat uperkhat kumno ila dia menta hatu ila dia ngila biang lut hatu hagawi kasing nyembah klasu nga sau ir bat nga sau ting lada ngale ikiwei bat ila dia nga khamlong palat hagawi kasing te kani kalong ka ai ka ba kom ki paradok ki prasnam ki hinmen ki para ngidei ban perkhat arsin bat baling ong kumta haot lada ka jing spread ka jing pensapriang kalong tang ka jing sneng ka jing kentu ka jing hikai ka bajar-jar ngam so pher kata hanrei habang ui po ka headlines trong ikot khobor ka ban ong hadu balak ta ya ka pliang ja yu khiu ja le si utei urang ba udon khundon keti le si utei urang ba udei unong psai ka ying kasam haba udu no ya ka kam ka jam ka jong u hatu ka kta na em ya ka jing im ka jong u ya ka jing im jong ki bahing basam jong ka ying kasam bat pi nong le ya ka te kam hatu pi suk na em ka mensim ka jong i ta ka taw nga ong hang ni kalong haswa bangin le ka nu kam tungin ya perkhat janai tungin ya perkhat asin ngin perkhat sani ba wala kalong makna ka bakalaru tungin persyang ban sim da kinu ki senjam da kinu ki lat ki lenti ba ngin long kalat ka lenti ban penbet nam ta jongki om bangin penduk lenti nam ta jongki de kata ka datang ka jing kentu na kaliang ka jonga ba nang ni sakmat to ngin adkar habang ile kanu kam ba to ngin penrung ya kata ka jing tip lam para breu ha ka jingmut jeng perkhat ba ki mensim ki jongi nama la dangim don ya kata ka jing tip lam para breu kita ki kam ki bangile ru le se kam don jingmut kai ka logic jong kata mo le sing so thu le se uti nong ring dur le se udon ka jingmut ka baha ba ban rat ding khong ya kita ki kam ban nya kali ha kapor ba syok khau yang lane babu akia kata kan le se pile ya ka jingmut ka baha te han rei ka kata pat namta ka jing im ka kam ka jam jong ki bat hawaj kalong ka babakla bangin di bangin bam haswa ban bat yo steering lane haswa bangin sim ya kalengkor kum unongnya kali lane unongnya arsaka te henrei hagajing imbriu nginam la ban biang na dong hadong kum boong tin ba no one is perfect te ngiso tu bam don balak ban biang ngidon lagi jong jing duna ngidon lagi jong jing bakla bat ladangi don ya kata ka mensim ki jing tiplam bat ki jing kit kli ki jongi ladangi kloy ban sneng ban pen i bat ban kentu kata ka dei ka solution ka babiang te ngaj skam pila ya shai pila ya sotu ba de bekane wat msawi na su keren ha kene kalong tangkum ka message kum ka kerwo banang ni sakmat kum ki pradok persnam haswa bangin le ki tungin perkhat sani tungin perkhat janai